ngan pulih nang kitab Isaya kal nong ba arpun riu kat ka ba lai bat kat ka ba saw ka ting jong blai ka ongkom ni men bat aga jingsuk ba janai yau ba pene laka jingmut hame naba ushania hame to shania how try junam namar how try Jehovah don Iawmusiang bom jikun ngabo kerteng igani ka kubor ka bangan kren agani ka por kumno kan ne ka jingsuk blei hangi kumno kan ne ka jingsuk blei hangi haba pulai igani ka dekat babel haga dekat ka basau gong to shani autrai jina namar autrai Jehovah om ban ngade ka surga ba jamong autrai Jehovah kini ketin Jehovah ka kedeu naga benta utrai ublei jongi kadai ha ketin Hebrew bat kadai ka kerteng ka jong ublei kat kum naga Old Testament nagi kitab keberim bat nga aingo yonu ublei ba uni ublei Jehovah udai ublei badon bor baro ka jingmut Jehovah kamut ngalong bat uta ubeim shagibom jikot haka Old Testament ublei usiau tenat ban penpau yaladi haki babon ki rukom ki kerteng ki baper kenang bagi briu kin suk ban siau to syapang jong ni ublei syapang ka jinglong ka jongu syapang ka ka ba ule lene ka ba unyarap na benta gibriu Naga daw ngi yo ye ga kerteng Jehovah Jireh kamun ublei uba penbiang ublei uba supply ye ga jingdon kam jongi ba Jehovah Rafa de ublei uba penkia Jehovah nasi de ublei uba ai ye ga jingjom hapreng kitma gi babon jonga jim jongi Jehovah nisi kabamut ublei ba ai jingjom ba Jehovah Kadesh ublei uba penkerpang yangi ban kerku yangi haleluya ba shosho ngiyoro ye kerteng Jehovah Shalom kabamut utrai ulong ka jingsuk utrai ulong ka jingsuk nedrong ngisio to habong Jehovah Shalom kemudian ublei jongko jingsuk leni utrai jongko jingsuk bat ngisio to nakani ka gerteng bak ketelong jongko jingsuk ndai no briu ndai no noro ketelong jongko jingsuk ka bashisha kadai no try ketelong jongko jingsuk ka basha kadai no ublei Jehovah jonga ba jongpi na daw nga aingo yoni utrai jongi upen pau nagawe ka por shigawe ka por knang bangin nang sioto knang bangin nang syempang omtang haga new haga Old Testament harai upen pau ro knang bangin tim haga New Testament bala shwaban pen pau ya ka jinglong jong ne blei ya ka jingkrau jong ne blei Jehovah ngisken mau ka penken mau ngi naga kitab jong Isaya ka lenong ka bakindai ka dekot ka benriu ka ba ong igini kentin ke bong igini kentin nga ngai scam bikin mau ba on saka yo khon ka thaisati on khot ye ka kerteng ka jongu ubapala unong sala usim jong ka jingsuk haleluya ngakwa ba nang ye pe ka por habong Jehovah Shalom utrai jong ka jingsuk ketika tinggal jong try ka keren ka ya tho ingi ba on sepen kan naga tesoti ya naga benta uji Yesus but ulong ubapala unong sala usim jong ka jingsuk bang aku ba no ipi haba keren sepang ka ni kerteng Jehovah ka kedeu bai naga benta jong uji Yesus haleluya ka kedeu bai naga benta jong uji Yesus ban nga aingo utrai arajas nem tam menshua ujis Kristus wan sini ka pyrthei daladi uong ikini kentin ya ka jingsuk nga iehnoh happy ya ka jingsuk ka jonga nga ai happy naga gospel ka jong ïOANNIS ka long ka bakat sao ka dekot ka ba arpenyo om kumba ka pyrthei ka ai hanrei nga ai mga happy
Nagadao wat khuslai, nagadono jongpi lymne wat sheptieng. Blei lukular nagabentai jonga jongpi ban ai yagane ka jingsuk jong une blei Jowai shalom haga jim ka jonga jongpi ka jingsuk ka jong utrai on sunshar haga jim ka jongi kata ka de ka jingkular ka jong u nagabentai jongi ngilong kumne kumbang ngilong namar bangidon yagane ka jingsuk ka jong blei ngaku aban oi pi ka ne ka por kan no kalong ka donkam ban yo yagane ka jingsuk ban sunshar yaga jimut berkan yaga dohnud jonga jongpi lesi le don preng jongpi pimpat jumat yagane ka jingsuk ka jong Jesus Christ haga jim jongpi mentak ka ski ki step ki bang yo pediang ye kan ka jingsuk ka jong try ka benung kong ka dei ba pingi ham ye ka ban pediang ban play ka dohnud jongi ban pediang yo try jong ka jingsuk hapo jongi kanang ba Mynsiem ye ka ta ka jingsuk Blei ka ban long ka jirap ka ba crow ye ka jingiai lenti jonga jongpi she sin ba Blei u try gular u kwa ban pendep hakita ki benut ban ngai haba wong ye ka jingsuk ngan ai pi un ai bete lede pinut ban priang ka jingkeli ke jonga ke ka por pitre ne em ban priang kan ba bidang shashkor ke ka ting ke jongo Blei ngakwa yanga ba dia pi ke ka por pinlong ready pinlong bal prinkre ne ka benta ban priang ye ke ka jingsuk ka bau Blei un ai ha ka jim jonga jopi ye ka jingsuk nga ai happy om kumba ka pyrthei ka ai ngim kwa ye ka jingsuk jong ka pyrthei na mar ka jingsuk jong ka pyrthei ka dei tang shibit por ana ka jingsuk ka bau trau ai kan ne shige bam jikat amen. Hallelujah. Kan ne ban dei tang bakala kan ne andrai ka ya rap habakane ka jingsuk jong ka pyrthei ka mla ban ya rap kan dia ro hanai ka jingsuk ka jong Blei habaka de hanga happy habaka shong hanga happy ngakwa ban oi pi ka ya rap happening jong ka jingile ka bangi kendo amen. Ne ta da ni ka por ki kon ki jong trai ni siau tho ni dekat Bible ka bangi pule ba uni Blei jongi de Blei ubukwa ban kerkule ki kon ki jong u de ka ni ka jingsuk ka jong ngaken mau ki kitab sam ko ba chispa ga kitab sam ko ba at pekunda ga dekat bekat we ka ba unang roi sam ong kini kentin utrai ukurku ya lagi briu da ka jingsuk utrai ukurku ya lagi briu da ka jingsuk ka ba peni ba Blei usio tenat ban blessingi da ka jingsuk usio tenat ban bless ye ka jingshakri jongi daga jingsuk usio tenat ban bless ye ka worship team barok away daga jingsuk usio tenat ban bless ye ki shikri ki jong try daga jingsuk usio tenat ban bless ye ki nong one ban shashkori ka ting ka jong Blei daga jingsuk amen. Usio tenat ban bless ye ka long sem ka jongi daga jingsuk uni Blei jongi hallelujah. Ne ta dah nga ai ngo yo ni try le pin pule ne ka city ke jong op so Paul chi nong Philippi ka long ka sao ka dekat ka ba sao ter to pin ikmen no how try halag sngi nga ong pat to ikmen to ai ba ka jingai sha jong pi kan pa ho ki bru baro u try legend what khuslai ke aka baro Andrai haga aka baro daga jingduwai ban ka jingkerpan lembat ka jingai ngo to pin pentip ya ka jingpan ka jong pi shau Blei tiga ta ka jingsuk jong Blei ka bapalat ka Mynsiem jong pi Mynsiem baro kan ri jai ka dohnud jong pi bat ya ka jingmut jong pi ha u Christ Jesus oh ngada kwa ya ka ni ban yo pediang haga jim jonga jong pi haga jingshakri jongi baka jingsuk ka jong ni Blei Jowai shalom kan ri jai ka dohnud jongi ban dei tang ya ka dohnud jongi rei wat ya ka jingmut jim berkat ka jongi amen. Ngasiau tenat dia kena tin ke bohong bangim dei ban khuslai ngim dei ya ke ban pen khuslai ya ladi hanai syukur pada kemak jong trai syudua le dengi kenduk ke jingale haga jim jongi le dengi kenduk kono ke ki eryong ke bawan persai ke jim jong ajong pi ngim dei ya ke ban syong kendong ban khuslai hanai syupen tip haga jingduwai bat syungai ya kena ke tin ke jong Blei bo Blei jongi udai Blei
bersiung tenat ban bless ya lagi kon ke jong daga jingsuk shong bat perkat puson ni gani ting ke jong blei pinlap habe pingai not ban ngai ya kata ka Bible ko ong ka jingsuk blei kan rijai jai ya ka dohnud jongi bat ya ke jimut jongi ha ukris jisu haleluya Chisen babet ke jimut jiberkan Chisen babet ke dohnud kesentur jong piro pikren yang kabalong positif hanrai haga por jong ko jing khuslai haga por jong ko jing haga por jong ko jing lada ka jing ko jong Blei kamsen syari ya ka dohnud jongi kamsen syari ka jimut berkat jongi wala lagi lagi kestan hanrai ngi besnyuk tin pelat ban nganot banong haga jing shisha ngilade ban long ka jing shine na bantagi para marjan marpa penban ngidai gi mau jing tun na banta jong gi bobon la dai office la dai school la dai ha lek kawan ha jing trai gi jing ta ha business ha dukan ha no banta ngalam pi la dai ka jing suk ka jong Blei Jehova kam sunshar ya ka dohnud jongi akan beri jai-jai ke dohnud jongi bani ke jumut berkat jongi nganong yapi kalong ka basyitam ya ka bangin liyo balong ka jingger ku shikibai ngi hikai hang ni lagar ku balong jingger ku shikibai na terang duai bakalam bajong ka jingkai bapin siau to hadok kanu kalong ka donkam naga benta bakan ka jingsuk ka jongo Blei kan yo ban rijai-jai ke dohnud jongi ban ka jumut berkat jongi Kaya gini ke jingsuk, ngana ke definition. Ka jingsuk kada kata kada ke jingkem kata ke jingkemen, ka bana syapok ka dohnud, ka balai na ka jingmong, ka jingkuslai ba jing sheptieng. Hakan ke Bible la tho hadu lai span ripukundai sin syapang jong gani ke jingsuk. But aspa prabu ar sin kada hako Old Testament, but haka New Testament kada prabu new sin, but barok kada lai span ripukundai sin. Okay, ngasyukwa ban penipi namar ngayoi ba hadu lai span ripukundai sin ka bomut ka ba Blei ukwa ban kerkhu de shishangi na ka banta jong ka jingsuk ka jong u shaka jim jong a jong pi okay ngakwa ban hi pi ka report baro ubriu kentup yang ai pi ngidon kami ka jingsuk ngidon kam pala di ka jingsuk barok way pawai nado kehep berit hado ki rangba ki samla barok ngidon kam pala di ka jingsuk ledangi tei kalong yelong sem ngidon kami ka jingsuk amen don kam palat ki wat hakini ki ski ke pyrthei ka wat ye ka jingsuk hanrai ka jingsuk ka bashisha ka dai tanghau Jesus Christ aingo yo Blei bau Blei ukur ku yang ai bat ye pikum ni bangi wan hakini ka Jaka ngi wan dai sha no shano hanrai ngi wan how Jesus Christ ngi wan ban snap ye ka tin ka jong bat kalenti ban yo ye ka jingsuk ngakwa ban peni ye pikin ka por ka dei leng ba ka ba yo snio ye ka tin ka jong trai puli ban nga ka por na gospel ka jong ioannis ka long ka country ko ka balai pe lai wong ngala krani ki ke ro happy ba pin yo ye ka jingsuk hanga Hagata ka pyrthei pinyo ka jingjahan rei tolong slur ngangalo job ya kata ka pyrthei ngakren ya pigini ke baro ba pinyo ka jingsuk u Blei ai ka jingikai habangi shashkori ka habangi pentrei ka meka habangi nget ka no ko dohnud ka jingsuk ka jong utrai on sen syarangi ngasyembat ngalap ka jingsuk ka bangamat ka jingsuk jong ni Blei Jehova ga bangamat ha ka jim jong jonga ka banengkong ka dei habanga priang ya ka tin ka jong pada ba priang shashkor ka tin ka jong kanu tamlele haba din bal shashkor yosnyo ka jingtit ka jong ha ka dohnud pada haba priang yu shisundon ka dohnud hang ta lele nginang mat shushu ya ka jingsuk ka jong Blei amen. Hallelujah. Nak kata dah, siang tenat kitab Psalm ke bercispa, kitab Psalm ngamul banang kitab jingban pau. Kalau nak banang kong ke balai ke bang, suk uta boleh, bat kita kita bayar sengaja ke tin jong kan ke jing tu lepas. Suk uta boleh, bat kita bayar sengaja. Ngakwa banang pilih pikwa, ledon peleng jong pikwa ban yo peleng ikan ke jing suk ke jong Blei, boleh ikan ke tin ke jong turai. Yosyo ya kan ik tinggal jong Blei. Namar baga Bible kong suk kiba pule.
But suk ki ba yosnyo. Pi haba pipule. Ka jingsuk automatic kan wan. Lada pi minot ban pule ya ka. Lada pi minot ban yosnyo ya ka. Ka jingsuk kan wan. Ha ka jim jong ajong pi. Siapa tenat di kini ketinggi jong terakhir kitab Sam cispakai kendai agar kau cispan revolusan kong kaji suka bakrau kau dan ha kita gibe ya ka anjong me pule yosnyo ya ka nadok ke dohnud kenang bapinyo ya kata ke jingsuk ke jong Blei namar baga babel kong ke jingsuk ke bakrau ke jingsuk ke bakrau ndai ke jingsuk ke bamlumala mereka jingsuk ke bakrau kabalong ka jingirap ka bakrau ye ka jim jong a jong pi ban aingo yo try pila minot ban shashkor ki ting jo Blei pila yaine bat u Blei aingo yo try ne ka banta jong kata dang yai peteng ban le kata namar pinang yo pedeng ka jingsuk don pedeng jongi pila do yo lepa yo amak lepa ka jingsuk ka jong try praise the Lord ne ka banta jong kata ngidon kampat ban yo ka jingkai kumno bakan ne ka jingsuk Blei haga jim ka jongi naga benta ki bempat yo amat kani kadai ki step naga benta jong pi ki balong basic ngampat ngam si ka ba jelu naga benta ban pliang ki jingsuk ke jong Blei hanrai ka balong basic pule ye ka ting jong try minot ban yo sngew le Blei tit aka do no jong pi ple pliang yo ka jingim ka jingsuk ke jong try kandon ban mentangan poi sika bentar ke bang kumno kan nek kan ke jingsuk Blei hangi kumno kan nek ngan piang ngin poi biang sika tu ke bentar ke bang ala pule naga bandingkong naga kitab jong Isaya naga lenong ke bakano arben riu ke bang minbat hak jingsuk bajanai ya uba penek laka jingmut hame naba usyane hame penbut na din jonga kenang ba pinyo ong minbat menoban ban Day Blei mo hite unbat ya kata ka jingsuk bajanai hapo jongi don ka jingsuk ka bom janai bi but don ka jingsuk ka bajanai ka jingsuk bajanai ka day now Blei habang yo now Blei lembaga ba yo skill ya ka ting ka jong lembaga pa piang yo ngaku ba bi lembaga ba ngi kongo daga ba sumar yiga anjong habangi pedang yiga ka jingsuk ka bajana hapo jongi the suk de shisha kumno kan nek ka jingsuk u Blei hangi ka baning kong dai penek yala ka jimut jong pi how to rai ndai ban penek ye ka jimut jongi hanoro ndai hagi mar kordor ndai hagi tiar ba kordor ndai ban penek ke jumut berkat jongi haga akau hapo bang ndai ban penek ke jumut berkat jongi ban fokus si kita ki bangi khmi lenti ban yo nak tadau pi haban train tai ke jumut jongpi every day haban train nama lada kia ke jumut berkat lada kia ke dohnud kia ke men ki tit ki jau baro ki function bah haleluya ki bamlong normal ro ki long normal amen heartbeat jong piron le pamha hakata ka rukom ba barok kini ki kot me jong pikin trekam ha haleluya neta dau bon ki bri ki do ye ka god ka kia namar baki klem nang ban penek ye ka jumu je berkat how to rai fokus pelat haki eke baro namar lebih fokus haki tegi eke jong ka diga partai ngalai pi kanang pen kulumar kanang pen siosi kajimu je berkat jong pi gal ro kan long disorder kanam bet neta dau ka pi shitam pi wat ye ki sikri ki jong trai ro nganot banong lada pimpene ye ka jumut je berkat jong pi how try lada pi mut ban selok ban wat ye ki bedon kam ki kentin bedon kam ki jiban ye ban selok lada ka long disorder kan shitom ha ban long jingurku ka babel ka kran shai ka ong pene ye ka jumut je berkat how try usola ka por manusia upene ye ka jumut jong u naga bantaban penshitom banyi Kristan nganga kwa banong ipigan ni kapor nyihapan perkat ba
Yo ngishakri kum ka style ke jong usol hasyaban pen kelapo. Ka style ke jong u kalong u fokus baik syaka jingshakri jong giwe. Nang ta ka mi ke jing bishni, ka mi ke jing anot, ka kwa ban pen hier keput ro. Kwa ban pen yam. Hik nyim dei ban le gum ta. Ka ba donkam kalong ban fokus how try. Let people focus how try. Let a pangan ke ministry ke way pinduai. Let a shitom ko to ka balang kam yo Mynsiem. Piong try dei member say yang aku magani ka por. Yalami nga bangan long kumu sekial. Ban yalap na gabanta gising betul kong. Fok let a people focus how try nga ko ban pi ka jumu jeber ka jong piro kan bet. Dohnud jong piro kan bet kan khuj. Kan khuj. Nakata daw, lada kamne kan ika jingsuk hapo jongi kashitom bahaban ya be chika jinglong koi. Nganong sisin, lada ka jingsuk ka jongu tuai kam sikam grijai jai ka dohnud jongi ya ka jimu jiperkat jongi nganong pi lada kamne hapo jongi kashitom bahaban im ka jing im ka koi. Nero pene min bad ya kan ka jingsuk bajanai ha utau ba pene ya ka jingmut how try aga jingai lenti jong ingim biang lut haranya ai ngoi try baga ketin kan penjenai ngi po sol me klem mila ya galenti ka babakla hanai ai ngoi oblei yo babakla ro udang wa oblei. Hapreng lenti Damaskus ikendok bal Jesu. Masin kendok bal Jesu. Nado jong kata kaski usiong to. Une bal mi pat ude Jowai. Haleluya. Une bal mi pat ude ubela ban ai ke jingsuk na kata dau. Kani ngala shekri ngala persyang ban minon ngala persyang ban pe hanrai pen ban ngamdon jingsuk. Nemar ban ngamdon jingsuk ngapriher keput. Netral aingo yo Blei ba aingo ya ka gen kig jong try ka ito ingi ba kendo ba Jesu halenti Damaskus ba nado jong kata kasngi ong igini kintin ayu me mon yang abangan le bat ka mon ka jong try ka long ban pene ya ka jimut jong ndai ban pensitom Kristan han rei ban pene ya ka jimut ka jong how Christ Jesu ba lemi pat uba pene ya ka ni ka jimut ke jong naga benta ban fokus be how try nganut banong om bakalalenti namar Blei usio tenat ban guide Blei usio tenat ban peni Blei usio tenat ban penpau ban pensyai hakalenti ke jong tu ba pene yala ke jimut how try hal dan kalenti ke be imat be yo bru han rega bekut jong kalong ke jingyam Kugi kon ke jong try. Ladangi bakalanang ne. Ladangi klem pene i ke jumut jongi how try. Anong ipi. Sising ke sengingin bakalanti. Namar hak kita bapene i ke jumut how try. Ublei guide i ke way pagaway ke senjam jong ajang pi. Nedau aingo yonu Paul. Hagaba hadin balu kenduk bat Yesus Kristus. Wong i kini kentin hag siti so pilpi lenong ke balai ke dekat ke prau wong. Ho si syakeng ngalan nyau ki barok kilong ka jingduk naga benta ka jing bahakor tam jong ka jing tip ya Kristus Jesu ubo try jonga naga benta jong u ngalado iki barok ban ngal nyau senrum iki kenang ban ngan yo Kristus haleluya gasyo tanat yo Paul wong ngala kendo iki bekordor wala kilong ka bekordor hanrai ngam tre syo ban fokus Harai nganji no ban fokus how try. Ya ka jumut je berkat jonga ka dei how try. Ngah ban kendo kai ka bang amot ban hipi ka dei pol. La pijit ban penek ya ka jumut ke jong pi how try. Pi ban kendo ki bekodol ki berdistract ki pi. Naga banta ban pet iki kemat how try. Oh. Ki bekodol ki ba pendistract ki pi ban penek ya ka jumut how try. Pihak ban kendo iki. Namar la pip miss nang ne.
te shulai jingiasyang klem da penek ke jimut berkat how try Vietnam yo jingshakri te sitis ge brugal nang bakalan ongum ni na bagum tamangi balaker telwer yengi daulu kisaki kan ni tongin bread no ya kata ka jingpen wit baro ya ka ba bat ya kata ka pop ka ba shish no hangi bangin ya pet de ka jingiasyylok ya ka jingia pet pong ya ka balabo hakmat jongi daga ba kmi shau jisu unong penlong unong penjanai ya ka jinget jongi nga hikaya ka ligopor kumno kane kata ka jingsuk Blei hapo jongi ka jimbane ka jingsuk Blei hapo jongi ka poin ka banengkong ka dei pene ya ka ni ka jimut jimberkat ka jongi how try bat bala ban pene ya ka ni ka jimut jimberkat ka jongi how try check ba ka ni ka por snap ba yo ba uap sopol ngakendo ige baro ki ba corner tamyo jonga ngakendo ngakwa ba no ipi ka ni ka por lada don ka no ka ba penwit ya ka ba penwit ipi ka babel kong bread no ya kita ke ba penwit hap te ban bread ka no ba penwit ban dislak ipi ban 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 pe chonong pelong nong panjanai ngakwa ba ipi hapan bread lut baro ka pop ro baro ki jimelin ke ba snew baro namar kini ki distract yengi ke jimelin ba snew ke ba miadai kan kum komon ke Jowai ke bangile agabare ublei yo ilut ba pipi siau to kini ki pentut pelat ingi naga bantaban fokus hauni unong pelong unong panjanai ki jingle ke jongi mangas ki ba penwit keladon kono ba penwit ngaku ba noi pipi kam siau to ma pi kono ba penwit ong ka babel bread lut ila ka pop ro bread lut baro batung ini pet dia kata dia jingiasyylok daga ba kmi daga ba penek ia kan jumut berkat jongi how try jisu lada pimpat bread lada empat bread lada empat kenter ia kata jinglong pop ka shitom tepan penek ia ka jumut how kris bread no ia ka jimpeluit baro bat ia kata ka pop ba shish no happy. Poin ke ba jong haga ni kapor, banek ke jingsuk ke jong Blei hapo jongi, bo ke jingshania jong pi how try. Bo ke jingshania ke jong pi how try. Praise the Lord. Ke ketin ke jong utrai ke ong ha kitab sam ke bajispa arbusan ke dekat ke beningkong ke ong kita ke bashania how try kilong kumulom seyon ubom la ban penki. Suk ke bashania how try ka jingsuk ka ne hapo jongi ka jingsuk ka jong ublei kan ne hapo jongi ladangi shania how try chispa nega chispa persen habangi nang ban penmelen ban shania how try ngilong ro kumulob seyon ubamla ban penki ka fi jonga jopi ka jingai jongi ka jingshakri Blei jongi anam don bala ban penki ka no ro ladangi bo ya ka jingshania how try automatic ka jingsuk kanwan menin ngadang rung bat kini ki perlok hagawai galong yeng ngaya selok ye gani ka keting ke jong trai syapang jong kani ka jingsuk ka banga bible ka ong ha kitab nahum galong men kon khol banyo nga itu ye kita ke basania hanga na tadaw kani ka por ki kon ki jong trai nga aingo yo Blei u Blei u itu ledangi nang ban penmelen ban syania hu hakipor baro ledang ilang ban shania hau hagi por baro u itu yengi barabo u itu yengi klemar tatin u ai yengi ye kan ka jingsuk pi masyo tanan ye kan ka ting ke jong Blei le pin pule na ga jingim ga jong u shedrak meshak abeniko kide ki bri ku ba shania haga jingya ilenti ke jong ki ye kendo hafiz ke problem ke jinge ka ba kraw usem mul hukum ledam mane haga ka dur Blei tau ka ba ulobo haban thang iya ke nulu beri ubah ringkang yi ke hukum jong sim hanrei ushedak meshak abeniko kibo ke jingshania ha usim hanrei how try hato pioi shedak meshak abeniko kilong kumlum seyon bom laban penki ndon malaban penki iki jing baik haga nongrim jong ke jingsha wala la haban shatep haga lowar dingro hanrei ki ying haga jingshisha
Namar ki jbu nega bentaban shania ya try. Kadon ka jingsuk ke jong ublei ka bane hapo jongki. Nega da ublei uitho ya kum gini gibreu. Haba uitho uwan dalade. Haba la tep iki hapo jong kalawarding uwan dalade nega bentaban ya yai kai batki. Yai kai preng jinget. Pikwa bani kenduk ya kata. Haleluya. Wan ke jingai ka ba krau ke jingjang pitang ba. Hapreng jingai giwai gila yo ipit ke jingai jong tei kat kat tong adan gini gisngi ong ini perlok giwai gilong kemi ong bake wan ni kwa bani keren ba pi ong ngatip sipang jong pi ngatip ke jingja ke balik ke ipi kenduk aga tu ke arp sautrik pe ipi kenduk ke jing accident nang ta pila ya lenti nang tu nang ta ke jing kedon ke jing sitom ki bahaya ngasem jong pi nang ta laklat ki bahaya ngasem jong pi kedon ke jing nak ke jing han reng yo i pi kemen ayo i pi kemen anga kelempoi berkat baby ni kong keren ngagum ta yang api piyai chirum senang I kumba dan gejing happy. Handai ngingi bapak ngilak lengo. Kalau keren lut barok kena marga latip story teh. La keren lut barok nadin bangala yo gitu kali haban bashna kali dua pergi haban lut digilak positionero ke kediak spring nang ta le biang sipo kar kena bar gumta terter haban le ga jenis tu ban le lap ting jong trai ban le ban yeselok don ke por ga thut ke kali ba me bai sing to bai long me bai rap nga ke por barok kedon ke por ni temu ban le ban dua sipo hospital hanrai kamat ke jing mani presiden ratul bo ala sniu no ke kali haban pai ya ki latip gini kisur ki bubun hanrai ki ong ngayo I pi mlele pi utrai ukwa yang ai pi bangin ai ke jingshakri hapreng jong ke jing ero ngide ban bu ke jing shaniao haleluya ngam khuslai pi ngathia thia jai de pi bang pi haleluya wala haban ya ke jing anrai ko koridor pelat ke dei ka present ke jong ublei ka yai lang tem present ke jong trai ka yai rengkat na kedau kibriu ke yo I bangi kemen kalong baka present ke jong trai ka na kwa ya piro namar ni hap te ban ya ke jing ke jingele ke jing khuslai ke jing xiaosi ke jing teng ha ke jing man rai le pi bo ke jing shen ya how try ka jing suk ka ne bad ha ba ka ne ka ni ke jing suk kanong pi ki idea jong pi ki be pilio jing kai lembaga ba yo snyo ki jong blei barok ki trekam ha nganong biang sisin idea jong pi baro kini ki jimut jong pi ki ba pila dua try mi lepen pawing kata hapling jong kani ke jinge ka bangai kendo le nga apply de kani plengan yo ke jing job nang ta kom ta na ke sngi pi yo ke jinger ko pi yo ke jing kai pi yo ke ni ke ting ke job le ke jing snang ai ngo yo ble na mentang ni ke baro hanrai ke don ke por haba ngi ki kendo ke jinge ta ka ngi ke lut baro ai wi le melinde mi si siktene juma ni gamte hai sab ukun moi ke jingai de me de tip kamon de me de wogi up ne jen yung josem le de siau to roi juman gamte juman I Istanbul juman gamte hanang yang kuan ka benta jong pi le ngi bu ka jingshen ya outrai haplen jong ka jinge ka bangi kendoro hanrai ngilong kumulom se no bom laban penki when em gani ka jingsuk yong trai ne ka po yong ibi how you apply there nindang ongama islok hayong gitu bro ngaga por mencual lai karti ya lai karti master yang angu Kerlang me hoi kun me hampe ye he utai bro hanrai le me tebian mi ole le rab drong mi le hamti we dan ge idea e me to ka peace haga main yang me to umne ka se to em ka se le mem ga ni ka jingsuk sep ai ka idea yang me le mem ga ni ka jingsuk sebai ki taktik yo me sebai ki training waro chisnem apa dia exam kata GM exam ni sebai ki training waro chisnem ni jidau ka jingsuk em kam bhago ne ba yo krek kam waro ki taktik ikon ki oblai habdu ki kun malagapor
kitma malaga sngi ge wan ha ge jim yong ayong pe le dem kane ge jingsuk blei kam ne hangi ngi fail hay sab apply de ge kenja Mynsiem bon sil mi di atiar kenja do chish hay tena de yo serom ite man kristan tuan ha ni jidau yo man jingkur khui ge pororo yo yi wan ra ga burom ge ong blai hagi porro yo i ga jing job aga jim ge ong aga pi kaman lei ka jing suk ga yong blai wo sun char go ri jai go ya ka dohnud ge ong ya ka jing mut je berkar yong kan ni ta mau duk ka le mau duk ka hab liwan pi de ga jing mut le kaman le mau duk ka i bau duk i gi bituan le hanai kete ta mau duk ka ne ba kan ni ta man jingkur khubal pelat ke inga haga jingshakri blai le ha ko ke kya le ha jingi le ke ubon je le kani man jingkur khu pelat ke jima ikang gyong blai ke ke po ke yi go yo jingkur khu pi ke ge u siao to ke ga ba pi siao to lamba jong ni ke jikai hato pitip ne em ba ka jingsuk blai ke koridor pelat ha jim jong bri hato pitip ne em ba ka jingsuk ko jong blai ha ba ka sensha ke ri jai ke dohnud jim je berkha ke jongi ke wan rai ke jing mentoi ke ba krau ni ha ban duai ha kamal jong trai le ga de yang abangan kendo iki baro trai mentagas ngi kanu no ba penwit ngan kenten kanu no ba pentut ingan ga banta bangan fokus jimut jong ahame mentagas ngi ngan kendo iki try ai boringa amba jongan ni kubor ya ga bangan la ban pentrai kam pen kong ho ki kong gi jo blai ga ni kapor chuai ga bangan pen kun pen ken nga ne ga ni ga ting ga jong try ya ga ba u Jesus ong ha ga gospel ga jong Matias ga long ga ba khatwei ga de khot ga ba art per pra ba art per kandai u ong gi ni kintin nasiau tenat shikade igani ke tinggal jong trai ong wan hangapi barok ke batai bat ke bakia ke jingkit tingan penjam ye pi u ong trai menuna pleng jong pi agani ke por pi wan hagani ke Jaka rengkat bat ke jing thai bat ke jing kia ke jingkit pun sin ya bangi pet ye ni dekat Bible kot ye ni dekat Bible ni super kat bet ite jingkia jingkit jongi ki teubet negabanta ki jinge ki bengi kendu hayeng asem hajing trei ke jingta haga koit ke kia abat kumta terter hanrei ngakwa ban penwandur yipi haga ni kapor ki khol gi joblei habau Jesus wong to wan hanga barok ki batai bat ke bakia ke jingkit dengan penjam kene ka kren negabanta jonga jong pi ki bas bersang balik ya ka mon ke jong blei anong biang sisin ngi wan sha hikai hang ni ban le ayu ban ngap ban sha skor ban ublei upentip yangi naga benta ban le ya ka mon ke jong ban haban le ya ka mon ke jong ngi hap te ban le balai ka mga jong ngin kandon ka por ka bangi siyo kumban thai bat kandon ka poro kumba kia ka jingkit jiu ong pinong ile kadang cikri blai kat tenang bon jing na nang kia siyo kam thai hanrei hana shapo jong pi wan la ko wan ka jing thai wat ke wan ke jingkia ke jingkit ro pi kwa hi ban ya shaprang amen ni persang hi ban ya shaprang habang ap kran ni gini yo pi kiar mo ani ban le ga mong jong trai ta haban ni kendu ke jing thai haban kendu ke jingkia ke jingkit ta nga tengam tre shu pi dan pi ong umta pila abakala na maraga sngi ko bakado don shibon ki bong atra rei utra ngan ami thoi pi na mar pi klem le ka mon ka jonga ka bomon kat bangi dang kat bau blei dang alat ingi ban imesla jonga pyrthei ngi hap hi ban le ka mon ka jong tra amen pi Jesus Christ ong habe pi kendo ya ka jing thai
Bari ke jing kia ke jingkin wan hanga. Singa bama. Uang wan hanga namar hau don ke jingsuk ke shisha. Haka present jongu don ke jingsuk ke shisha. Bari haba don ke jingsuk piyo ya ke jingja atai. Dai nam dai. Nganin ngani lek siapa sukan nang ta habal lagi yang beri kat sau santel lai sau telik yang beri banyak selok kadang kejing tak apa yang hanrai haba wan how try ong aingo email Blei pamel kerku na mentajong ngani kesni haswa ban pendem hagejing tia bar haba nang ban aingo how try pi kejing ja go ngayo kejing ja thai But yo jinja thai fisi siau kata nengkong na hawia kerina siau kia kata kelengkor tapi mode hanrai onda po jinja thai siau sting kata kelengkor tapi pi uji sukres uang deh pai bhai gini kinten uang gini to wana ngapi baro ke thai bar ke kia jingkit dengan penjem pi to shimi kelengkor to kelengkor jong hapi to hi kai ru hang nanga nabanga bolului bat berit ke dohnud ti Mynsiem ke jinja thai haki Mynsiem jong pi uji sukres wale wi komon yang upa wa benai Itu kalau kia le, usiau, yel dia man gosting. Praise the Lord. Kau IP kata, tu usiau kam teto, le dem wan pio, absi ni upeng kuno, le dem wan pio, dem yo ikai te, siau itu kia be. Bon gibru gibot, cikriyo Blei, le ikan mon giongo, tang wan des kia kata lengkor, wan des tight, jo wan ho te, hey sab wan ho te kenyum. Tapi dia kenyum kujek kusker dia kenyum dia ngabai ngahable itu kujek kusker dia kenyum si oipi katena de nanang kia hanrai wanda wan pi siang pi wa tight siang pi wa kia ika ko am ong wan hanga pi barok ke batai bar ke kia ham feel ya gani okay ya to le hidon ni ke mon ke ong Blei siang thoi em porgo de thai em porgo kia go kalau kau hanrai hagat perdi yang kata le feel one ho ne ba kamu kata por kmil tiu yang ai pi one ho ne ba one ho yo pani ke bor Blei ni de bor brung ni em kami ke jirap yo siang thoi le wa au yi ke tin go klemanga pinam la ban le ero em but hate super sting amen ne do haga jinshakri blag yang ni ikon yang Blei kam tam le ki man be ki man pa ke ni por wa oklan pin do ko dohnud le em ke jing thai ha ke jinshakri Blei yang pi ha ke jim yang pi ne ke bentau persang wo hikai wo penyu ki kon ki ti yang pi le em ke te ke jing lengkor ko kia ha ke jim yang pi ne ke bentau wo perkat pelat da do thia do dem pi ne bentau ki kon ki ti yang pi le ye ke ni ho go biang yi pi go siang tho pi ke te hab du ki tu ye cha ye ki ni ke jing thai ke jing kia ke lengkor ke jing menrai ko em kam yi ngai ye pi ham hun wo e kam te yo bakla ke di jing berkat yang ni hanrai one out try ham pen slam one out try yo siang pi sting ne bai le wanda le ikam ni kete ke jimut to wanda duai bon ki bru wanda duai Pai pi ndo duai try ngai kete kia lengkor ngam tem wanda dep nei te chi dep chi mi nei tu ta prom jing ye jo we dep duai na how dep pi one out try ayo kum dei khnai ke tu ye bon kte ni ke tu